Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Naga benta banwan ra ya kajing syong suk syong sain ban yada naga jing yolat jong kajing wan rung ki jai Jingsniew ki baharukom ki bala ban kata ya ka imlang ka salang ha ka shlong ka thau hi boro ka wei ki Longkmie ka shlong Khyndewso ki badan hapo ka shatri ka Village Defense Party lane ka VDP harangkat da ka jing trelang bar ka dorbar shnong kumju ba ka sang samla jong ka shnong ki lapelong ya kajing ap Pahara Miet haman la ki benta khapot jong ka shnong na ka benta banla banwan ra ka syong suk syong sain ka jongki ha ka shnong ka thau bat kumju banla ban yada na ka jingwan rung ki Jingsniew lane ki kamsniew ki bawan pat na ki wei pat ki shnong ki ba na ka jalla Assam katkum kite ki Longkmie ki lai thu ka bala penlong ye ki ban apa haramit ka dei hi hadin babun ki Jingsniew ki babun jai ki lasdang ban yo lat ban rung ha ki shnong ki thau ki balalong ki dauba ban pentho bria bat pensniw ka imlang ka salang ha ki shnong ki thau ki lai thu ru ba ha ka te ka jing apa haramit ka jongki ki layo ban kem lani khangla ki ja Jingsniew kum ka jingyo kem ye ki bri ki ba persang ban wanra lani supply ki atli na ki shnong ki bana ka thain jala Assam bat ki we ki ja jingdi bu ai ki bala ban kata e ka jing imbriu khamtam ki bayalam ki khon samla ka jingjot ka bashir khai kumban shukdo ka shnong Khyndewso kadai ka shnong ka ba marjan ba ka shnong sabuda madan umwang block 2 ki ba mar khapot ba ka jala Assam ka ba nangkong ka ba ni kendu ki jing ki ba haru kom hapo no ban ki don sibun nadu ki Jingsniew kan hapo ba nesnong nadu ka kian ka halai ta ter ki ni ki nang lek kamsniew ki babun ha ban ha ka ne ka jing ya duti jongi kila sedang nadu ka khat ni tarik benai basau menta nem arhajar afwe ni la syam sha sibun ki kies ki bang lalap ha kane ka jing ya lenti ka jongi bat bun sin ngilap hi ba ka ba kham ya syai ya kendu hi ha ka ne ka duti ka jongi ka dei na ka benta ka kiat tena ek yuan ke pa gine ki kiat na sathi sha umpuklong ki don ki nang shat ki khat nang ta ki wan ki nong shnong jong nong ne pat ki le kit bat ki wan di hapo sna te pa phiyo kem ya kum kini ki bri ki bon ra ka te ka kiat be an sha shnong sa thau jong pi na ka liang jong pi kum ka sang Longkmie lane ka VDP ke ek ba phi sha shime ka sanjama ne ke ek jing shitam ba sha ai ki kadon ka ha ka anjong ka dorbar shnong hi kadon ka khan ka ba labu da ka dorbar shnong sanspa pengkasih bila but ngidon hi ka jing map na ka benta gitu ki bang ngidang lap ang pangsisin te ngidang map hi kum tu ngar siliang ada lap si kobilor ngidang map san ni sim san benta te kane ka jing shong ap Pahara Miet jong phi sha sedang nadu kat no baje batat hadu kat no baje phi sha kan kon ni sedang madu henry baje bat ni penkut teng ni penkut no sipo baje lada ni ngem sudon ler sene sata ni penkut no sipo baje